Kajingpau jong hikerteng kiba omdei Satyana kajat meriu khasi jan tia bat garo ban yakun bandai puli MBBS sak jaga puli beper kala penlong ya kehinyau trap youth council menta kasngi ka arpsan tarik nailar arjar pulai ban lej kendo ya ke Dr. Maisel Amperin Lingdo ke bakila dawa ban toket bania ya ke permanent residential certificate. Hakan ni kajing lej banya kendo ya ke menteri ka koi ka khia la yalam dau ba Robert June Kharjarin komu president hakajinga dan lang uba Roy Kupar Sendram ubareu general secretary. Habai kran bakilat pathai khubor nakal yang ba Robert June Kharjarin ula pentip pakaseng kasuba baki degi brio ki bananga jela Assam bat kini ki saungot ki thap langru naga jela Manipur kumta ladon kam man tokit bania halor kajing yo permanent residential certificate jong ki tegi brio nakal jo kaseng hadin bangi la yo jingtip ba hakane ga jing thap ya ki seat namta banlet puli ya ka MBBS course haki institution ki boper ki bawan na ka state pool lani na ka ni ka kuota jong ka state nilayo jingtip ba na ka open category ya ka ba lala ban thep da ki bomdei ki tribal ki ladon kumba saula ne sangut ki brio kiba ka jinglong permanent resident ke jongki na po jong ka jalam makhlia kampat long ka batikna hanrei kila apply ya ka ne ka seat na ka makhlia state but kaba snow longo kalong ba kilami ka kerting ke jongki ha ka ne ka list ho ngimpat ong ba hadu menta baka government kala approve ya ka kerting ke jongki hanrei kini ki breu ki bom semladei na ka jeb breu khasi la ne jeb breu garo ki la apply na ka makhlia bat ki la don haka list ngem pat ong ba ki la yo nomor hadu menta na ka leng jong ka state government kampat semla approve dan ri ki lami ka list kawai ki di bajung thu sai kolong ba ki breu ki bala ban apply ya kini ki seat ki habandi ki permanent resident jongka jala kabumut kidi ki breu ki badai ki bala syong lasa lani kita ki trairi ki traimuluk hapo jongka jala mekhlia light na ki trairi traimuluk ala da ki don ki bar jala ki bala ban apply hani kemut ki haban yo ya katu PRC ka permanent resident certificate na ki DC office lani na ki subdivisional office ngamtip haki babon ki district ki lek kumno handai lada penpej bah kum po is hasil lai ka jing ai ya ka PRC kalong ka ba benia na obli ki dan sibun ki ba ki habban da inquiry ki ba habban da pej benia kamlong ka basuk ban suyo ya ki PRC wat kini ki khun jong kini ki government employee mo ki bawan tri ha po jong ka jalan khliaru lada ka permanent resident ki jong ki ka dina shawi kim ju yo ban apply ki seat na po makhlia tenri ka balungo kalong ba ki don ko ba saula ne sangon ya ka bangim tre ban jeri kirting ki jong ki kini ki breu la suba ba ki dina po ka jala Assam bat kumno ki layo ya ki kot kisla na po makhlia bat ni subaru ba ki layo wat ya ka PRC ru na po karohil tienda ki yo ya kini ki PRC ki apply ya ni ki seat bat kani kalong ka ke bana kalian jong sengim la ban peleng da leli ru em no beli lada kini ki breu ki badai na parsela ki basuyo ya ki kot kisla leng ba ka dubious min lani da ka basu le tu kalong kabumut kalong ka pendu no ya ka hok jong ki trai jala jongi ya kini ki seat la thit da sarkar la ni la siu da sarkar kabamut ba ki pajba jong ka jalan makhlia leng ba ki khajana ki thit ya kini ka seat te ka jingkeli kalong kumno kini ki poiwer ki basuan kin sim kabu ya kata kabha jong ka jalan makhlia nilayo aro jingtip ba kini ki ju ki breu omdei tang ba ki apply ro nam po makhlia han ki apply ro wat na ka jalan Manipur kabamut ba ka jinglong PRC ki jong kiru kalong kabom tikna laki di ki PRC jong ka Manipur ni ki PRC jong ka makhlia ne ki di ki PRC jong ki wi ki jela ni ki la bandiru ki Bangladeshi ngimtip ya ka jinglong resident ki jong ki
Nambolei na po Manipurung iyo objektif bagi apply na po mekliaro pila apply. Pinumla bendon dual lani bendon artili ki pom dan residential certificate. Pila bendon ka wei ke PRC bat ka wei ka residential o ka temporary residential certificate. Riban ong ba pidei pom dan resident na artili ki jala ka bom na along kata. Ka bom na along hai ruem. Di nakaliang jong aseng ngila yo ye kini ki jingtip ngila ye kendu ye ka health ministers ban inquiry ye kan kam. Benumpat ai ya kanu ka approval klaim dah thokit benia ya ka credential ya ka jinglong permanent residential ka jongki na beli kumbang ong ba lada ka meklia ka ai saulane sansit sya kini gibru ka mod saulane sangut kinong snong popura jong ka meklia ka ladu no ka wingi mla ban len kalong ba kadi ka jing senjor jong kibor ki boper ha ka jing perking ban pek ya ka jing rung bat ya kejing yosa jong ki breu ki bawan nabar kumba pitip kumba menta ka LP ru imdan ke MRSSA ru 4 pentri kam hadu menta ka Directorate of Infiltration ki jongi ru philayo I hidal ki jong ki khmat na kapor sa kapor ki long ki basenjor ki dekhot jong ki seng bahlang ki ba fer ni habban shule be thong ye kini ki poiwir ki barung bi an na ka wi kapor sa ka wi kapor na oblei kani ka sistem ka bangidon hadu menta kam pat biang pura banyada ya kini ki bru bakin rum ka jala ka jong anda kila yo rum kila yo shong si banaya banai ka bakile ke I kalong ba kilek ben shong ha kini ki snong ki bala don bun pa kini ki poiwer ti ki don ki snong le se la ka de po khasihil lane sya po garohil ya ka ba ya ki kamrang pa snong labat da ki bomde ki trairi tremulu mo la depin pe po kasihil ru ki don bun ki coach ki hajong ki rabha ki garo ki lani wat ki don tribal ru ki balabat ya kini ki kam snong kap thau ti kini para maki ki diarap ban ai ki kot kisla pat ki tang sul ayo ki kot kisla ka sup ki banyo adhar ka sup ki banyo epic lani bat ki ki kot kisla ti ka jing bom don jong kanu ka kendon ka basai ha badi bat ka jingyo ya ka PRC ka bu jing ya ka jalahi berkui mentakin kelim ya ke MBBS kis MBBS seat kila ban kelim ya ke engineer seat kila ru ban kelim sudan ya ki reservation kuota ru aga jing thap kam tham jam lengba ka open category le lani lengba kino ki reserve category ni la yo I ya ka jing yo thit chaka jong ki babon ki breu la ki de ki try la de ki rulum la ni ki bom de rulum kuma themrak maruet ba ki wiki chaka ti ka por kala dei ya ka sarkar ba ka haban wan rakno ya ka kendon ka basai ha ka bedi pat ka PRC ka jingkwa jongi ka sing kalong ba ban IPRC no ki breu khamtap ki bom dei ki trairi trai mulum ka bangingi kwa kalong ba lakum do ki dei ban shong hapo ka jala om dunaya ka arkosnem lani ki kimi ki pa ki jongki kala shong la sa hane om dunaya ka aku prasnem noblei kumbo ong hi banyo epic ka suk pertimta kisa nomor banyo epic ki don kaman pensya ba ki don sispa propose ni ordinary resident la yo epic ti la datang la yo epic la aino ya PRC ka bu jing ya ka jelah ki bubun kaliang tina kaliang jongga sen ni dawa yang sarkar ba kadi ban penmi no ya ka notification ke bobiang lane ye ki kendon ke bobiang ki ban patai sai ha kanu gadur kini ki poiwer poi hap ki balawan ha mekhlia kin yo ya ka PRC obli ka PRC ka connect sabun ki ka connect sa jing yo kam yo jam ka connect sa kaban claim ye kini ki ya reservation kata ka connect sa kaban hit ya khandu ka siap ka connect ru wat ha ka trading license ba diu ki jet kam ti ka por kala dei ya ka mekhlia bakan wara ki kendon ki bobiang ha ka badi pat ke PRC no beli menta kini ki bru ki lai jan yo ni la banong mo ban sim ye ki MBBS seat ki jongi stangkat no ken rung ha reservation policy ken rung ha ki wi jakator ka wi na ki jing tuna doktor kolong ba ki bopun ki doktor ki balapas kim wan phai sha ka jala bantri ti kini ki bru ki bom tikni tikna ka jinglong trai jala na ka makhlia lai dadi ba ki pasuk la
inut ban ong balati kena bakin mon phai ha ka jalam khlia ka bumut kan ding tang ka jing du nong sudah ya ka jalam khlia na kong nin du nong ha ka jing bomyo ban phai ya ki bru jungi ban puli ka ba arpat la da ki paso tikana bakin wan tre po khlia wat ada kila soi ya ki bon ki bokher ti halor kan ni nong rim na khlia jong seng yela dawa na khlia ka ka menteri jo ko yo kia badi ban thok kit bnia ya kan kam umpat long ban su menjurno bakin yo no ya ta kisit na ka jalam khat na khlia bat na khlia jong ka sorkar na khlia jong ka menteri kala da ong bakan take up ya kan ka kam bat ka kabinet ka ban sa long shibit but na khlia jong ka kala pan pau ba la da ka kabinet ka sha ka ong ba ka kwa ban kondok da ka inquiry bolong ban pha da ka inquiry tim tikat badang inquiry kemot nginom padi bat clear ya kan ka jing claim ke jong ki ya kini kisit ti katahi ke diga jing ya khren jong imta sing Nakaliang jong Dr. Maisel Amprin Lingdo habaya kran bot usulong mil ukurwa ka atiar kalapan pau bakan pha toket haki officer batkan sara ru show menteri rangba banyakran ki HYC mene ki wan banya shong banyakran sepang katu ka jingmi katu ka kubor badon kita ki citizens ki ba apply ya kata ka MBBS seal tamba kila apply ru shakaway per kastel ila sha reject shakata kastel kiwan biang shaka state jungi ban apply ya kata ka MBBS seal ki ong ba ka bam la long namar pa kanu jengla ka ba sha ya ki nong song snong ba kin apply ya ki seats ki di bandon ya kita ki permanent residence certification PRC te skumat kumba kalong kumta kata ka jingnya kana joki tingi hadin bangilayo ya kata ka jing jurip jong kisang malang ya kanika kam ngila phawat jing tip kamnya ti ngahap mensyong rengkat langbat on chief minister ru namar ba ada don kum kata ka jing syakano le sing numla ban proses taraya ki joki applications ki joki tang mangamla menle ka benta jonga yin hap manto pan ya ka details na DC jong katu ka district ka bakiwan ti bagi officers jong akin sawan ra ya kita ki details jong kita ki ba apply na mar kata ka file ka 4 boy siya tang ba ngaya bagi ba lada don kanu ka jing mam shai katin pareng yung discrepancies mdehi ko pan ya chakman hindi ban buswa sharod ikum kita ki badon kum kataka jing shakno tat hadu ban nala shai na mar ka file kam don magna ti ngala bata ki officers bakin pet banya kita ti sumat kum baro kita ki badon kataka list anhaban verify ba but PRC jungki lili tingin hap ya pet ba tingin siya pet dan nala point file table jonga kumbaki dawa ban belum jing tokin nakaliang jung pi kum pinla ti ya kata ka jing tokit dengan habban wat shwa ya ki details bagi officers jonga ki pan na kita ki applicants dengan tabulate ya kata pangan sapa sha home personal la ni sha home department bakin pet pede namar baki di maki ki authority ban verify la ni ka law department nimpatit kan dala wan shwa kata